Me la wan buaid biang mynta ka sngi ruh. Balei mem ïeit ïa ka jingim la jong? Man ka sngi man ka por kren ïa kajuh shi kajuh. Ngam sngewnud shuh wat tang ban kam khun ïa me ruh. Me la pynrang shai ïing ka sem. Te u la rung hapoh ka kamra bad u la khang ïa lade hapoh. Plie, plie. Balei me shu shong sah ha to kamra? Men wan bam, men wan dih shuh. Balei da kaba shong to kamra men ïoh bam? Nalor kata ruh ka bam, kam ka jam ruh men wad. Ne ki khun. U la bun jingmut jingpyrkhat bad u la sngew bitar. U la mih na la ïing da ka jingkulmar jingmut bad u la ïaid lyngrir sha khlaw. U la thmu ruh ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Ha kata ka khyllipmat la jia ryngkat ba uwei u briew u la ïaid lynti nangta bad u la ïohi kynsan ïa u ba u la mon leh ïa kata ka kam. U la mareh bran bran ban leit ïarap ïa u. Te uta u nongrep u la ïalam ïa u sha ïing. Balei phi pat? Jia aïu ïa me? He? Kumno? U mut ban shim jingim jong la jong? Balei khun? Ïathuh ïa nga ka kmie, balei phi mut leh kumta? Kaei ba la pynlong phi leh kumta? Ïathuh ïa nga ka kmie khun. Ïathuh. Balei ba phi leh kumta? Ïathuh ïa nga khun. Balei phi leh kumta? Dei ban leh jingkyrmen. Ka lad jingïarap kaba. Kaei mo Bah kata ka lad jingïarap? Ka bha ba ngin leit na bynta hi Bah. Ap, ap, ngan shim ha ka pla. Ïa, ïa khun. Katto katne por ki la ïapoi sha ka health center. Kane kata ka jaka ba ki ïoh jingïarap. Khublei shibun Bah ïa ka jingïarap jong phi. Nang leit rung jong ngi hapoh mo Bah. Sa nang ap na phi Bah shiphang. Ïa khun, ngi leit rung shapoh. Sister, long ban rung. I don i Bah i ap habar. Hooid, sister. Ïa khun, ngi leit shapoh. Khun, nang ap ma phi bad i Bah habar, nga nang leit rung ma nga hapoh mo. Bah, sngewbha ap ïa i khun habar mo. Sister, long ban rung, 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 kong, rung. Lang shong. Te phi ong i khun jong phi i long kumno mynta ka por? Tip kein sister, naduh ba i leit wad kam, ba i ïoh ïa ka kam, i la shu wad long ber bad i la ngop ruh ha ka jingdih. Ba kren ma nga ka kmie ruh im ju sngap, im ju patiaw shuh. I la neh katno mynta kane ka jinglong jong i? I la neh katto katne bnai ei ei. Peit kong phi kum ka kmie, phi dei ban don ka jingïadei kaba jan bad u khun. Phi dei ban ai mynsiem ïa u. Hooid, nga sngewthuh ïa kata, phi dei la kum ka kmie mo. Phi don ka jingdon ïa u khun lada u leh kano kano kaba bakla, tangba wat la katta ruh phim dei ban pynduh jingkyrmen ïa u namar khnang ba un kylla mo ka jingim. Te wat lada u shong marwei marwei ruh kamra. Ïa ban ïathuh ïa nga. Nga tip phi sister. Nga sngewsih, nga sngew nga duh jingkyrmen. Nga sngew nga shah teh shah khum ha kaei ngam tip, ne ha ka jingdih ngam tip. Hooid, nga sngewthuh ïa kata, ngi ki briew ngi ïaid bakla mo ka jingim. Te phi don ne em mano mano ba phi lah ban ïathuh ïa ki jingeh jong phi, i mei i pa lane ki para jong phi? Hooid, i don i mei. Phi lah ju ïathuh ïa i mei ïa ki jingeh ki jong phi? Hooid, nga la pyrshang ban ïathuh. Bad man ka por im i kylla bad ïa nga. Dei tharai ka dei jingbakla jong nga hi, nga pynshai ïa i mo kaei ba nga sngew. Hooid, la kata mo. Ngi kum ki briew dei ngi bakla ïa ka jingim. Ha kano kano ka por ngi duh jingkyrmen mo. Tangba wat la katta kaba phim dei ban poi haduh kane ka rai ba phin shim noh ïa ka jingim jong. Nga sngewnguh mo ïa i bah ruh ba i kynduh, i pynkyndit bynriew ïa nga, i hikai ïa nga, i ïarap ïa nga ha ka por ba nga mut shim ka jingim jong nga jong. Nga sngewnguh ïa i bah. Lada phi don kano kano ka jingïarap ba phi lah ban wan ha kano kano ka por, ngi kloi ban ïarap ïa phi. Te ba na kumne phi lah ban wan biang lashai. Sa ong na i mei jong phi ba i wan mo. Sister, hello, sister. Hooid, long. Khublei, sister. Khublei phi ruh. Nga sngew biang, sister, ka sngew. Te kumba ngi la trai ngi ba mynnin mo ngin bteng biang mynta ka sngi. Te kong phi la ju tip ne em kum kine ki lad ki lada mo kum ngi khuid ïa phi? Em, sister. La ju don ha ka shnong ka thaw lane ha ïing ha sem kaba la jia kumne kaba jia ïa u khun jong phi? Em, sister, ba la ïa. Te kong, i khun jong phi, kane baroh ka long namar ba i la ngop ha ka jingdih dawai. Haduh ba im sngewthuh shuh ïa ka jingim ka jong, ba im lah shuh ban teh lakam ïa kane ka jingdih. Te kaba kane ka jingdih jong phi ka la wan ïalam ïa phi ha ka bun ki jingtynjuh ha ka jingim. Bad nga ngeit ba phi dang lah ban kylla na kane. Phi dang lah ban im ka jingim kaba thymmai. Phi kwah ban im em ba ka jingim kaba thymmai? Te kong. Kiba phi lah ban ïoh ïa ki jingïarap kiba bun. Bad phim dei ban sngewdiaw bad sngewsih, phi dei ban phylliew jingmut bad kiba phi ïa sngewjan. Ki don shibun ki lad ki jingïada bad ki lad kiba bun. Kaba dkhat noh ïa ka jingim lajong kam dei ka lad ïa phi ban lait na ka jingjynjar bad ka jingsngewsih. Hooid, ka dei ba ngin sngewsih bad sngewdiaw, kam dei kaba bakla, namar ha ka jingim briew shibun ki jingeh, ki jingtynjuh, khamtam kum ki samla, kum ha ki jingkyrduh kam, ha ki jingshah kren beiñ, ha ka jingkynnoh, bad ha ka jingshah ïeh marwei. Namar kane baroh ka pynlong ïa ngi ba ngin shu duh ka jingkyrmen, ka jingshaniah, ka jingïarap na kiwei. Ngim dei ban pyrkhat kumta, hynrei ka jingïatreilang, ka jingshaniah markylliang, ka jingsngewthuh jingmut, ka ïarap ïa phi ba phin nym ban lait na kata kaba sniew, bad ka wanrah ka jingkyrmen ïa phi ban kylla ka jingim kaba bha. Shi jam ha ka shi khyllipmat, ha kajuh ka por, kan sa wanrah, kan sa pynim ïa phi. Khublei shibun.